Yaro itry. Daga download jang jing dokumen hagan ega por ngi priang soba ya pi baro kinong pet ya ega program. Mengingat ba pinyo mat ya jingger ku lamba ke jingye kren hagan ega sngi. Bat ke jingye kren ke jongi hagan ega sngi kendai na ke tin ke jong blai bat ka phang ka bangi ai hang ega por ya ega jing kren. Kadai sapang ki jingi kai khala hagi sngi ki bakado. Bat ka poiru ka por bateng teng nimnang ban su thu shu kanu ka jingi kai badai na ke tin ke jong blai bat kanu kam dai. But barok ki bawan ra ye kini ki kai khala hagi ni gisngi ki panon kam hi yaga tin ke jong blai but ki pen I langba ki dekot hanre ki pen I tang ye wi dekot but ki pen kala yaga ta haga jing su thu jong la jong hi hanre ki don ki babun ru ngi yo I kham tam haga ne jala ke jong hi wat lada ka gospel kala poi haga ne jala jong hi la kumba ars pasnem hanre ki don ki babun ru ki basya ya lam bakla hakini ki jingkai but lamar jong kini ka penlong ya kan ga ministry potnet manwan ra ya kan ga jingkai happy but pin su thu ka ai ka jingkai ka badai but ka ai ka jingkai ka bamdai but ka wei pa wei ka jingkai ka bangin ai ya pi hakan ga sngi ka ye dei na ka tin ka jong blai ba kan long ka jingkur khu ya pi but pi ro pinum sa ha ka jing umdum namar tin ka jong blai ka ong ki breu jonga ki sakmano namar ka jong jinna jong ka jing tip the dei na ma ka ta kini ka jingkai khala ki rung haki thluyeng ka daw ka day namar babun ki Kristan ki bakam yala day badai Kristan hanra ki ngop no kita jing kai namar ba ki duna ya ka jing tip jong ka ktien ban ngai ngor yo blai hakan ga si bingin ya kren lang hakan ga por idon lang ipaso bante ya ka ba in penshai lang hakan ga por ki ni jing kai khala ki babun ki bawan hapo kan ga jala ga jongi barok ngi yo sngowi ka ta ngi shu ye kren hapo ga yeng dai ngim yo ga jing shai ngai hakan ga si lamba kan ga jing kren pini yo ya ka jing shai sapang kini ga jing kai khala Ni ai ngo yu blai ba ngi don ya ni ka ktien ga jong blai ka ktien ga jong blai ka bam jukala ka ktien ga jong blai ka bolong ka nong rim ru na ka menta jongi kita ki nong bot ki jong u Jesus Christ u Jesus ong kita ki bi osngau ya ka ktien bat ki bale ru ya kaun tharai ki kum ki breu ki ba start te de hang ta ki ni ki sngi ki ba khat do ngi don kam ya ka jing start ka jong blai maka jing start ka wan ka long namar la dangi tip ya ka ktien ka jong blai badeng ta ngala ban ong i phia ki ni ki sngi ki don ru ki breu ki ba duplicate ya ka jing shisha tadeng ta kin copy na ka ne ka original da ka ba kin pentame kin shukor ya ki ba bon da ka ba kin penon kamru da ka ktien ka jong blai henrei kam dai pat ka ktien ka jong blai kam dai ka jing thmu jong blai kumta te ka we na ka ta nga kwa banwan ra ba ka ta ka long habala pen shoy yu jisu fin kan ma wi ka we ba soitan hoy ula kren na ladi om pen kala kpu ye gini ki mau jisu ong na balat ho bom tang na kpu bo breun em henrei da ka ktien baro ka ba mi na ksintor ka jong blai soitan ong kumta to ukren sa yisien ong uyalam halo rulom pen I ka prathai baro ka we ong mane nga Jisong shadien meu soitan nabalat ho men shakri you tribe oblay jame batangi umen mani wong opleng kata ktien jongar kam trekam henre ka balai wong Jisu ukot naga scripture ukot naga ktien ke jong blay naga sam khandai buai ka de khat ka ba khat wei lai lam na tak ingdong jong temple wong kan thi no nang ni chati kan thi Jisu namar ka ktien ke jong blay ka ong da baun pa ki angel shapang jong me ban sumar ya me na kelanti jong me baro kin ra ya me halagi kti menam jentot ki gejat hau mau da dei Jisu bo biet te wong shisha sa don kata hoi king soitan wong ka don da sam khandai buai ka de khat ba khat wei to ka don kum ta mo tengan kan thi no kan nang ni ta dei ta ba Jisu kan thi pi thrai ka ta ka ktien kan trekam kanum trai ba don ha bi pedak si samadan ba un gender layap ba kani ka de ka plan ka jong soitan he ni ki sngi ka ba menta ba ki briu kin suicide na ka jinget ka jong ki wan ra ki ktien ka badai na ka ktien ka jong blai ka ba issue idei klem da tepat ka meaning ka mut kumno kin wan ra na ka ktien jong blai klem da sngotho ya ka jingmut tan rai klem da sngotho ya ka ai ka ba blai u tho aga ktien ka jong o kamut ayu kita ki kintien la dau Jisu tepat ya gani ka benta ya ka ktien ka jong blai na ka wei ka benta pat ngai un jendela kan thi u Jisu ong i gini pat wong soitan na balatho membet bentenjo yo tribe oblay jong me tadeng ta ka kutnya sebak ang ta balakang no ya kita ki shintur jong ka jinshukor ka jong soitan badeng ta hagini ki sngi kidon shibon ki shintur ki bahikai kidon shibon ki jikai ki bami na ki breu ki baya shimru na ka ktien ka jong blay ban pen kala khongpong ya ka ktien ka jong blay bat nganget deng ta nga snow bo blay u penyang ya ka ministry jong ka potnat ban hikai ya ka ktien ka jong blay khanang ba phini thu ya kata ka jingshukor na kata ka jingshisha badeng ta ktien ka jong blay ka ong
na pi puli Yohanes pralai pu ar ka ong ba pinyo itu ia kata ka jing shisha kan pelaj no ya pi ba pi itu ia ka jing shisha la da utau kono pelaj no ya pi ka khot lai pun riu pinda yo laj no da shisha kan berkadai kita bau Jisu ong la pi puli Yohanes nong ba ka khat sao ka khot ban riu ong along ka lenti ka jing shisha bat ka jing md ta de hang tangi hak ban itu ya neu Jisu kumnong itu yu Jisu dei namar bangi itu ya ka ne ka ktien ka jong u la da ngim itu ya ka ktien ka jong trai ka bamut hingim tu yu Jisu kam dan jingmut pengin shulet jeseng kam dan jingmut ya ka bangin ongin kam ya la di bangi deki kristan ba la khai ngi ba pun ngi na do nakpo jong ka kming la long kristan nang ta kamnom dan jingmut lemda ngi itu ya ga nega ktien lemda ngi itu ine ga ktien ka bumut ngi itu yu Jisu ngim tip iru ya ga nongrem ngim tip iru ya ga jingshisha deng ta wa wan gi jing kai ba rong ha ki yeng gi jongpi ki ba bia kendo shalenti sha sungkin pin sngo david namar ba kin pen i na ga ktien ga jong blai la pim tip pat ka ktien jong blai ka ong kum no na wei pat deng ta pin kenti no ban no yap yala din na ga jinget ban shahab ipak shati sha ga jing shukor sha ga jing yap kan Pastor fila ai ya jing kran hangane go por balar ngitip ya jing shisha kan palai lut yangi ban ngini kran hangane ga si ga jing shisha ngini don katu kat ni ga jingkeli ban ngini kran ban ngin le ya ga ban ya penshai ya pi ba ga jingkeli ga ban nungkong ya ga ban ngini kran lang hangane go por kata ga dei hatu la mo ban shon sharp da umrat klau ya kita kibala shon sharp da umen sim bakot pastor hakini kisngi ngiyo i bha ngi kran bha ya kata but ki briu ki don ba ya ga jingtieng ba ong ba yo sha shon sharp de kata ki penmi ini ki jingkai adhar ba kini ki waiter mo mensuak alara ngi pha ya ki snem khandai po perwan ke epic ki ong ba wat epic de umrat klau but kum ta ter kanong ba jungi kala ya long ba kini ki jingkai ki ba penting bat pensmit ki ong ba yo ude usap jongu umrat klau Henry ngiboi kan ke jingkeli pastor bangini keren ka ong ba hatu umrat klau la ma ban shon sharp ya kita ki briu beladan da umen sim bakot bagadi ka subject ya ka bangi hak ban ya keren bat ya keren namar kada kamdei ka bakta tang ya kane ka baken jadok ke jongi Henry ka bakta ruat ya kata ka bom jukut ke jongi tadeng ta ingi keren ya ke ju ska ju ban pensengu thu ya ki briu nagani ka tien ke jong blai la ka dei no blai ni la ka dei na ubaman namar ba ubaman udan bi ke jing trai lang pinakan mau ke revival kadon ke jing trai ke jong men sim bakot Henry ubaman ru ya trai lang te Jisu uai ka to ka nuksa uai to ka parshi ba uta unong rep ula bet eu to sembai ru nong shun ru wan man bet ya kinyut tadeng ta haba kadon utau jing tong u babha ken mau uwan ru u soitan ban bet da kinyut te kita ki syakri ki dong lem dong in thiu no te kinyut wong i hadu mala de ka por ban ot no te kinyut mbret no shading raya kita ki jing tong ki babha lum no ki syakatiar ta de heng ta ngi em ma ki ni kisngi ka don bet ka jong trai ba ka don bet ka jong bamman pin pe ki to jing tong ba tau nyut ya seriem ba abu trai umle ki ni kisngi ka daw ko long tang ni u ap hadu ka sngi jong ka jing bisar kum ba trai u bet ya ka ni ka tien ka jong ka jing shangi kwa ba ma phiru pin ya don mentalang ba pin long kita ki jing tong ya ka ba pin mi ka kum ka ni ka tien ka jong blai ba ngangai ka donut jong pi ka dei ka ta ka khendau to pediang ya ka tien ka jong blai kan tat ya ka ta ki nyut ba ngangai pin laj em Hagini kisngi sibun ki breu ki ong ba nan kam shu ban lek school nan kam shu ban lek trai nan kam shu ban le ke ne bakan chadok na marba wat ya ka kser ka rupa ka bisa ki ba khoi ru nan kam shu tam ba ki ong man ai no apat hau tu nong yalam unra se kata ki jingkeli la da ong nan kam shu temu bleu dan kam kata di jingkeli beli kita ki breu ki menang wan berat hi ban hawan ra hau te hang ta kwa banong ya phi Shibon kinohi kai lamler kinwan ha kini kisngi ban pensyap tiang ki bre kinong ba yo ushon umrat klau ya pi nasilang nakti telakut rega jingkeli kalong lada pila apdiang yo Jesus Christ hatu pidan em yo men sim bakot ubalong kata ka jingshon sharp ka jong blai hapi ubalong ru kum kata ka senjat ya ka ba onri kendong ya pi hadu ka sngi ka bakot ladangi puli ka ktien ka jong blai don shibon kum ta ki dekat ka shiti shikinong Ephesus ka nong ka banengkong ka dekat ka bakat lai ka ktien ka jong blai ka krenshai yagane bat ka ong kum ni hau mapiru haba pila yo snow ya ka ktien ka jingshisha ka gospel ka jingpenem jong pi hau ba haba pi pila ngekru la shan sharp ya pi dau men sim bakot ka jingkular ka dekat kat sao ka ong ubalong ka senjat
ka benta jong i haduk ka jing siu spa ka benta jong uhi knang ya ka ban yaro ya ka buram jong u haga sngi ka bapi pediang yau Jesu komunong penem la shon sharp ya pi but la siu spa ya pi la thiet ya pi but bala shon sharp ya pi daumen simba ko ya ka jing em ga jong pi badeng tang kwa ban ong ya pi ka jing shon sharp ka de jing shon mu hor ka jong ublay ya pi usoitan usngutu baya gani balada la shon sharp ya pi da ublay usoitan umla ban shon sharp ya pi na lor jong kata ka sharp ka jong ublay kidon ki company gini gisni kalau non ka Samsung Sony Panasonic ki bon ki company ki Kalir kong ki Mahindra ki Hyundai ki sini bagatu ka kali ka day jong ka Mahindra ka company Hyundai kamla ban shon pat da ka sticker jong ka na lor jong kata ka sticker jong ka Mahindra namar kidon la ka jong ka copyright lada le kum ta ka long bian hakmat ubriu ba ka long bian hakmat ka sarkar badeng ta lada kiele kis utau ba shon na lor unsa sya penrem ya ka kis kum ki jingrai ru lada ubriu la don copyright urai mo ka de jong u lada don mano uba persang ban syu copy ilane ban syu pertu but ya kata ka jingrai ka bala ruai do une ubriu ula ban ai da ka kes yau ta ubriu namar dan hok ban copy ya kata ka original ka jong u tadeng tau la ban cha sia ula ban cha set bendiru kata ka de ka an jong kari ka de ka an jong ka ne ka khndau ban ka long kum juru ka an jong ublay tadeng tau ublay ru dan ya kata ka yeng ka jing bishar ka jong u le ka ket jing bishar le ka courtroom ka justice ka jong u baru soitan u ban follow ini ka rule ka jong ublay si sin ba ublay la shon sharp ya no briu usoitan umla syu ban shon sharp halor jong tau brio badeng ta kwa banong ipi sngo scam ya ga de ka wei badara pi pila kala ka bamut ladama pi pila pediang yau Jesus Christ ladama pi pila pen ko ngo ila de ha ka ktien ga jong blai kumta sbak la shon sharp ya pi but si sin bala shon sharp ya pi ubaman umla syu ban shon sharp ya pi da lele ru hang ne ka ktien ga jong blai ka ong utau bolong ka senjat ka benta jongi haduk ka jing suspa ka benta jong uhi knang bangin yo ban yaro ya ka buram jong u bun sin gibri kim yo yaro syu menta da mar bada tia da mir ki mar klaw kim ngir ki mar klaw shooting mar klaw ki ong bal yo ocean mar klaw na silang ban kti bun ki jing kai ki ong ba o adhar de jong mar klaw ngam la ban ong ba de nom de re kwa ban ong ipi tang ne ka wei la da pi yo ya ka jing chon sharp ka jong blay u soitan umla syu ban chon sharp bi da lele ru hadu ka ta sngi jo ka jing suspa na ka menta jong u knang ba pnyo ban yaro ya ka ta ka buram ka jong blay deng ta la dang i don yu men sim ko ka don ka jing kemen ha ka do no la dang i don yu men sim ko ngi don ka jing kemen la dang i don yu men sim ko ngi don ka jing shai la dang i don yu men sim ko ngi don ka jing penem namar bala shon sharp ngi da umen sim ko ki jing kola ngilangi pulir kesti ka baar ka jong pol sinong koren lomba san ka dekhot ka basan ka ongum ni te uta ubala penbit yangi syakani ka jo i long ublay ubala ai ru hangi ka senjat uba umen sim hi langi puli ki dan shibon ki dekhot ka bakren syapang ka senjat ka jong trai pastor pila ban ai syu te ki dekhot ru rangi pet ru hangani ka pon na ka tin ka jong blay na ka sti ka ba ar hi nong korin nong menung kong dekhot ka ba ar po ar ka ba ong ubala shon sharp ru yangi bad ubala ai ya ka senjat jong umen sim haki download jongi praise the lord nang tanginya pedro sa kawai pat ka dekhot kata ka day nak art muthi nong ka ba ar dekhot ka ba kat khandai rei kata ka nong rim bas kem jong ublay ka bayai ne ka badon ka ne ka shap u try u itu yagita ki balong ki jong u but to uwei po uwei baro ubala khot kerteng yaga kerteng u kres un kan dia no na ka jing bom hang hang ni kada kran shai pastor khamdam ne art muthi mo kada ong ba ublay uitu ya kita ki baladon ka shap amen ka bomot hi ladanging ladon lupa ka shap ka jong ublay usaitan umla shu ban shap ingi but khamdam ka tin jong ublay kada pan scam ju chu ya kata ka day na kitab jing pan pau ha kitab jing pan pau nong ga ba khandai ka khot ka ba saw ka ong but la ong haki ba kin om pan snew ya uplang ka khndo lemne ya ka ak ru ka ba jarngam lemne ya unu ru udieng henry tang ya kita ki breu ki bamdan kata ka jingshon shap jong ublay halor ki selangmat jong ki ka bamot ngila don ka jingshon shap ha ka donut ha selangmat but si sin ngila don usoitan umla ban shon shap
Henry kamut pat bangin ken sting no. Namara gospel Matthias kong pada long gabala what you balajit. An panhap no. On panhap no. Damar kinong be bat kumnong intip ro pada lason sharp na mingi man simbukoy. Kata ka de jinggali pat. Yes. Kumnong intip balason sharp na hem. Haperthai kidon kumba arspa koror ki Kristan. Ki babondo de ki Kristan. Baro kinong ngi baro lason sharp hato kini ki arspa koror bayedon. Hato kini kila day belason sharp do mun sembakoi. Kecingkali kami yang ni yano on son sharp do mun sembakoi. On son sharp yu mun sembakoi day tangye kita kiba priang yu Jisu kumunong penem. Om u Jisu jong kenyam. Hanu Jisu beki priang marmat yela de. Nama u Yohanes long penbaptis wong utau bawan nadin jonga. Ubadon hadin hari ulong suama daong. Utau do wan gospel Lukas ong. Un penbaptis ya pi do mun sembakoi bat keding. Amen. Kabamot ba penbaptis yang gi hau mun sembakoi day tang u Jisu. Kamu mod klamu Jisu nginum la banyo ya ka jing penbaptis umen sembakoi. La bang idon hai ka balang. Ime ipala don nang ta. Kamut bang yang gila shon sharp do umen sembakoi. Namar ban shon sharp ngi do umen sembakoi ngidon kam bandon hau Jisu. Dai kata ka tin jong blai ka ong naga kospa jing anes nong ga bakat saw da khat bakan riu. Bu Jisu duai mangin yo ya ka jing penbaptis umen sembakoi. Ngidon kam man duai mangi menong try penbaptis ngi. Haru Jisu lo duai. But mano ba yo kamut uta ubadon bat u Jisu. But kumno ngintip bangidon bat u Jisu kata ada kecingkeli. But wadon way ubalakeli yo Jisu mo kumno an kapat. Udah batai syai yo lam dala kayu breu naga bat nomor siyo. Umla banlej ake hima ke. Umla banlej kemudian umdan benta bat u kres. Tang kata ka tin jong blai ka ong apa pitip ke jisisa plai lut. U Jisu de ke jisisa kat u try. Ulai sa pengam ngi breu ngi dei hok mo. Bangin jangai nak kata. Pi ban pentikna ye lede. Naman ngi habaniat kat kum ka Kendon ke jong. kendon ka jingbo renti ka jong blai. Mungkin sutu di bagai lason sharp ingi do men sembakoi ke de habangiat ka jingbo renti ka jong blai. Hari ki breu pat hang ne ki penting ya kita ki AKA klem dale ya ka ba ka ktin ka jong blai ka ong. Mo pastor. Ka ong ne pastor namar kapor ganja. Haba kinom shashkor ye ki jikai ba janai. Henry haba ki don ki skor badat kin yakenton halade yaki nongikai kad bakum ke jingko abrai jongki hi bat kin pen paino ilaki skor jongki naka jingshisha bat kin pai khamat shaki pur scam kene gede shi ba arte moti sao kat khot balai ba kat khot ka basao Kumbai pastor la pule ka sai kerar. Ngin terong hi dala di ki nohikai. Dai kata nganong e pastor. So si ba manta ki mi ki shakri ke jong blai dai bo blai la khot. Ka penmi ka to ka institute. Bekiong pila pas nang no. Ki penmi maki, ne penmi turai ne. Ka Bible ka ong tu turai, ngilai pen penjanai hang tu dengan suyahap, ngilai bangin tip company ngam percaya kata mentip company ka biang. Hari kan ma bo sei turai. Kan ma ba Jisu bo bo ye ki apostle, u klamong ki me kele nama hak itu ki por ki don ki we pat ki jaka hikai. Kumbo Paul u don ki we jaka hikai, bo to ko por no hikai papa. Gamaliel Udan nak to ko por. Kidon ki jaga ji ka hari ong ki wan bat nga. Namar ba pin kong yang nga. Hari ba sosi hagini ki ski ba ki shakuri ki jong blai ki mi. Kim kong yu blai. Ki kalalong ki no hikai ba ki bu maki ka Bible ka da batai ki ong no. Bu maki. Dai nama kata tang kidon ki pastor kidon ki shakuri jong blai ki tip ya ka ji cha. Kim la manong ye. Namar kini de ki bu. Da la dang akran percaya kata nganom long kabyang ba ya kata. Bat sawan ra pat kata ka hingkai ngila don. Kanum lele kala bandai ka dak sabar. Ngong ipi la dang ngim dala ban pen kongo ile de ka tin ka jong blai. Namar umun sem bako wan hakita ki ba pen kongo. kari kata pastor ba don shibun ru ki breu ki ba kwa bangin hikai kat kum ka jingkwa ka jongki. Alright. Ban pen subang wi yaki. Ladangi pastor ladangi kran nang ni ban pen subang breu ngindon shibun kinong but. Reka no mentoy yang ipat ladak ka sngi ke jing bishar jong blai barok gen poy du jong. Tagaday kata kan long arsap yang i kan long ka ba syukor yang i ladangi shu hikai pen bang ni api tangi ke ka ba pipi kwa. Hendra bangi hikai ngin hikai ya ka ktien ke jong blai kala ban dung kala ban tenra kala pen mong ya pi hendra ngi kwa banong ya pi kata kanum pen yap ya pi pan. Hendra kan pen khia ya pi. Lapi dan kata ka operation table utu doktor haba uput utu breu mde bon pen yap no itu breu. Hendra ude ban klong no ya kata ka baput lene kata ka bapang na kata ka met ke jong wal ala ka dai ka basyirkai do kata Hendra ladau sya ngai un yok ya. Kalong kom chu ngi pong ya ka ksut ngi klong ya kata ka tumor ya kata ka jingpang cancer ka ba kenjaman sim na ka jing im ke jong pi kanang ba pin yok ya how try
Tadeng tang hikai yang nak ketien ke jong blai. Ladang yong pi pang ka bagan jaman sim lang isyong am lele. Roi kwa banong ipi kata ka no mi alam ipi sya ka jing em bam jukot. Ngi hikai ya ke ka bakin jadok ngi hikai ke ka ban pensutanat ya pi ka kum kiskor ke jong pi ta ka dang nong rem jing ka long ka debe bin kala ka bomot ka ar fin lech ka om ka jing pen baptis pin yo pediang yo men sim ba khoi ba pin bam ya ka ketien ke jong blai ba pin san na ka ketien ke jong blai ba finom sa ki kena finom sa kita ki klong ki bisyudi tang dakadut man lagas ngi basyu santang kum ki klong bam he syu lano badeheng ta ka bible ka ong balar fi puliru ya kani Ephesus ka long ka basau ka khot ka bakhat sao ka ong kum ni ka tien ka jong blai ba kum ta ngin om long syu ki kena ki balasya pensat kenting bat balarong no keleng da gile ke ji kai baro da ka but shalai ki breu ha ka jingli asenti kat bakum ka but sniu ka ji kai bakla ka tien jo blai kong bangin long show kum ki khna ki blo shat pengenting shane syak kenting satai kalong thikum tu ka lieng ka badan haduriau bla be kal er nang ni ka lieng kala phai satai ne da la be kal er nang ni ka lieng kala phai satai na kwa banong ye pi wat ai ba pin long kum kita ki lieng ki bu syak kenting da kal er tadeng ta tien ka jong blai kong utau boleh syak kenting shane bat chatai shipang la sngodei ka to klem da don nong rem ki long tang ki khna bal kata ka long ka ba thala thalen ka long ru ka ba ap jingma ya ka jingim ka jong tau breu da deng ta kwa ba dong ye pi to ai ba pin ko ngo ine ka tien ka jong blai pin nget ya ka ei ka bala hikai da ka tien ka jong blai ladang hikai ya ka no ka bam dan ka tien jong blai kan tat no ngi phila ban khot ngi ki kal mlei phila ban khot ngi ki ding no hikai bakla mlei ladang hikai sabar na ka tien ka jong blai reis ngosi ya ka ne pat lada pi ongkol yangi bangingi kran ya ka tien ka jong blai yo ba ka pai ka la shapina ya ka ta ka tien yo pi dei ma pi ne tadeng ta kwa banong ye pi u blai la thong yangi bani hikai ya ka tien ka jong blai namar u thong bani kai ya pi khnang ba pinyo ya ka jing shisha khnang ba ka jing shisha kan palai lo ya pi nagi jing shukor nagi jing hikai lamler ki ba mi agini ki sngi ki ba khlo namar ka tien ka jong blai kong hagi sngi ki ba khado kan dan shibun ke jing phai dien balai bala phai dien ka daw ka long ba khlem dan nong rim na ka tien ka jong blai ka tien jong blai ka ong ar tesalni ka nong ba ar khot ka balai kong wat ai ba uno no ro un shukor ya pi da ka ba kumno ru na ba katakan man lam da Joshua ka jing phai dien bat bon yo pen pau yo to breu jong ka pop u khon jong ka jingjot ka babel ka ong ka sngi ki ba khado kan don ka jing phai dien balai ba phai dien ka daw ka long bam dan ka nong rim kan mau ka lok ka jong ulat ula sai ka lam lang ya ka lara de ki angel balak pelat ya kan ka Sodom bat ka Gomorrah handre ka Sodom kampat mi na ka donut jong ka na kwa banong pi ong ala bot you Jesus Christ handre ka perthai ka dang dan bat pi kan wan ka jing phai dien bat pin sakala long kom ba ka long ka lok ka jong ulat ka kala mau mlo pi gumbai pastor ila kran ha ka ne ko por pinakan mau jisu ha ka gospel jong Yohanes kanong ga ba arpo de khot ba arpo ar ka ong te ha ba ong ya kene ula persat halo jongki badu ong haki tu pediang human sim ba khot u jisu u persat ba ong tu pediang hari kamut begini kiserang kila yo pediang hang tu ong tu hadin jo ka tau ong tu ap kan mau ha iwe piwe bapet ngi teng ngi sting bhai mesim khot ngim embed kar ngakten jong ble ngi bam kat bamon ngi kren kat bamon kami kakten si kami kakten bha kami kakten lorni ngi sngopat ngi la dap la de do mesim khot hari kan mau bha kini ki apostol kila biang lot anong sedong kila yo iu jisu belami pat hari jisu syabon ayaki wang ap ha kamera ka bahaneng u kwa yaki bekinwan ba bible ka ong kila yashong long ka way ha kamera kabahaneng habaki wan lo hakawe ka kawe mdei paramaki namar ka ta ka diging long kawe but utrai bakinum shim sting ya ka wo utrai u ong yaki hari haki ni gisngi ngi sngo baro utrai u perslet mesem khoi tang bala dua atrai jisu wan haka jing ngila dua ya kata amen ong vi kata kala pelong ya vi pe pisdang man penbet ya la ka jong ka jingem u mesem khoi hau jisu wan her ka tin jong blai ka ong om shwa jong jing pen baptis hadin jong jing pen baptis ba udawan ni her halor jong baru wang lapan slek yang aban yalap ya ke gospel udah quote ya ke kitab Isaiah wang lapan slek yang abangan ai kini ke kubur tapi udah keren ya kata hari ngi hakini ke singim sutro ya kene bayang ngi don kam shwa ban shon shap do men sema khoi belai don kam wang ban ito ladon ke shap ke sil hak ten pareng kadon ko ikan ten kong garanti kabangi layo kadon ka garanti ka bamot bet tikna ke baro ka pe ke tikna finakan mau kada wan rat ngani kentin ka ong senjat hak tin khasi
Ubreu haba udan ni kecing tek tien. Ngi kwa banong ngi pia bu ye tek tien. Barabor ju ai senjat. Utau breu ai ka breu ka ai ubreu. Bakata senjat kalong pelun kami don kanono ka la supek sui pelun nganong ye pi kum jiro. Hari ka pen i haba la pendeng ye kata ka pen i ye ubreu bat ye ka breu. Bakile don ha kecing tek tien. Om la shu bakinya klat ni wei. Kat kum ka rukom jeki jiu nganon ra ha ka por. Haba si sen lai tek tien usin rang ulet pai biang no sala ka jong ka yeng. Bat aba ulet pai sala ka jong ka yeng upen kre ye ka kamera. Bakata ka kurim kanwan bat upen kre marjan bat ka yeng jong ukpa. Bat upen kre ya kata ka jeka bat kim judon ya kata ka jing pentikna lanu pat kinya tho kim judon tarik. Dai nama kata ki ju kawai hinyo singi. Namar balik mtip lanu bo unwan. Bat ka tin ka jong blai ru ka batai ya kene haba ka wanra ya ka jingi kai sapang sipongut ki thai soti. Sangut ki bastat sangut ki bebet. Ba uneu nong lai kurim uwan ban shao. Bat keladon ke jaka bala pen kre ya kata kacing kawai haka ju hi ke senong. Lada kam de ka ju ke senong kita kesan babet sei kilitit dikang. Hari kata kacing pen kre la pen kre kedai nak liang jong senrang. Ula bo kerpang ya kata jaka bah bakan don ni kacing kawai kaktin ke jong blai kada batai ba uni uwan ban shao umtip ya ka por nak ni ka kentai kedai bandon lupa ya ka syarak bat ya ka umpeniang ka baka ka pen kre. Lada uslam ro kata ka syarak kan yai me kalong kum juro ka bay day bat ngi boleh wahai kini ka senjat kalong tik ka bay pen kan mau yang ngi bo try jongi lajan banuan bat uni men sim bakot uyai kelang hapo jongi uyai shit rahem hapo jongi kumbo Petros Ukran nak sti ka baar ka ong ba nado man syang le so bo try lo janwan nado ka por jongi mi mo wal ong ladu hindai fi layo sngo ya kita nang yong tang mangiro lagi por mi ngi layo sngo ya kata department nang ngi laban ong fi ngi ladu por mi ngi layo sngo ngi mi ya kata hari uong ba finum sya yalam jing baklano namar udah batai sapang singi wong si singi kalong si hajar ngenem poy hakite ki hika ya ne ko por hari belai kalong gumda hari belai pat u ai pa ne musim ko nama udah new musim ko ubade senjat jongi ubalasan sharp yang ubala garanti yang ai bor yang bangidang laban ap you try Kamut pastor abang iyo inu mensim bakoi. Kalong bitik kum kata ka jing yate ektin. right Kabala yate bat ukres. Kamu de ukres uba ayo mensim bakoi. Ubalong kata ka jing yate ektin. jing tak tian no dai kata bat kumno ya tak tian finda yo i bar ki apostol dong ap yaki ulawan ula persat wong ap kalong kum juro saya ibu ikat tarik itu ektian. Lada semua kata kebriu ni atau beriu man kata simdan itu ektian. Hadin berada itu ektian. Kisah ibu saya tarik. Mentang ya bu tarik. Haka por jeki jiu mensua. Kim dan tarik. Nama usun rang wahab naik dan penkre. Ya kaya kamera. Dia kata uji suang ngangalit si yang kupa. Uklam bu ikpa kata. Lada bu tarik kanong yepi suata tarik bro lada dilut. Badeng tabu jisu hab ap yuk paro. Menong kon kali shao no. Long hab yo kecing bit nong kupa. Henry kata ke yeng ba on penkre pat kelari penkre rukun. Dia kata uji suang ngalit ben penkre. Haba udawan shao. Ya kata ke beriu. Martin wan umdai bawan kata ke singi wayalam no. Dia kata ki jiu kawah hinyo singi. Bat kene kawan rak pasal oi pat jingkai pastor. Kata ke jingkai hai kapor ba umra klausen syar ki bangai kindon hang no. Ki bangai kindon hang no. Bat hang ni kami habangi pet ya kene ka rukom. Namar beling kawan rak ya kata fin keli bele you don kam. Nganon rak mentah hindak pastor ngilek sega history. Fitip mentah ngi habadon ke jing kentu kurim hapo ke balang ke judon ya ke jing sign certificate. Ngiong certificate ya kata. Hari ada pi poi pat hakapor ki ba mensua haka news pak sanpo bisi shwa ukres. Ki lap ya kene. Bahaka to ko por ki judon ka kita ki mau ba ki ju tho. Ke kala banong fi contract ka to ko por ngala banai. Bagadi ka kentai ka ai da ka jing tho. Bat ka ong lada ngam la ban ai kon. Hapo arsnem mela banwat kurim no da we. Ne nganon ai no da ka sakri jonga ya me. Kumulong ka agar bat ka Sarah. Hai. Fi kam dei ka bajian kat ka to ko bajian. Nama ka to ha ka to ko por ka dia. Ki jule ha ka to ko por. Joseph ro. Hai. Utra da u ai no ki da kumwe. Ki nom la ban pediang. Namar ki jiu i de ka ta finakan mau. Namar ki i sim ki konisel se ki we. Ki kwa sim Ki lang. kwa sim lang. Pun sen ngiro kumkestan. Sya influence. Sa influence. Dai kata ba utrai u haban wan ra ye kita ki jutang ye ki AKA kat kum ha ka to ko por ka yat. But mentah kata ka kontrak ngi kelano certificate. Dia kata mentah ba kat badang don ka certificate umla ban to sewe. Habis tar sewa. Wat ha ka to ko por ka mot kemen lek yong kat kum mane ka kontrak ngilai san kum ta ngilai soi ngilai son mohor ka to ko por kiele ya kata ka benta. But kalong kum joro ha ba utrai u son sharp yang ido mun sim khot. Kadai ka jimpen scam ka jong trai wangan wan shaw no. Bakanong ye pi lada ubreu la ya tektin mat kabreu bat haba shumut kene kabreu kawan ka jinge hatu tau breu dan jingkit kle udan em no tek ketika breu bangasa songkha kadon ka jinge ngalit pelat ya ka
Kalau kum juru, habo merak lawan sensari ke pertai. Ki banget ki non plek jigem, tada ki dang don na. Dei kata ukris unwan shao ka tin jong blei gong, hasiteng sun ya ka bangi ai ka tin ru ya kata, bong ka jing rong no. Mo unwan maniu ban rong no namar belai uyo I ya ka kurim ya ka nebala tektin don ka jinge ka Bible ka batai sha ya kata na kitab jepen Paul nong ka balai unri kendong yangi na kita kisi jo ka jinjar unri kendong thik no pe ya ka thai soti ba uniu bri udawan ta ka snong ini pulih kata na kitab jipen pau kalau nong kabalai kot bisi pau ko ong komne ong naba palaris kem ye ketien ke jing sha jonga te ngaru ngan ri kendong ya pa nagata ka por jong ke jing tenjo ya ka ban sa jalong ka pertai baro ka we ban tenjo ken ya kita ki basyong ha ka kendo ha kmi awan kloi ton bat kem ya kata ka badan uno noro unom shem ya ka pan snget jong pa fi hang ne ko ong unri kendong bat kham ta mani kala maham wanam ai ban don munum bashim ke ya ka pan snget pas ngiat tho mun sim khoi kani ke ba ma bo soitan ukwa bantu na nga banapi ukwa bantu mun sim khoi kumno mun sim khoi ukriat no nangi ma fi kedon ka por pastor teng habangi yang ngin kren ngi sum dan ketien teng sei sum dan ji perslek nga ngai la don ki sakri jong play ba pek pi ji ba teng sum dan ni ai ada hai di por ba yang em ba kren na mi name tip la dam dei lupa do don mun sim khoi nangi Umdai bo musim khoi wan la dam don nangi habangi ngai ni pen kongo ela de ka ketien ka jongu hari man ka singi don kam mani kren bat namar beleng habala dengi ka sati tho ne ka sati senjat berabor ngia pet bah ngia pet kapan kan mau yang dik kalau kum juru ko ki para banget how try baro bapet ngi don kam man pen kan mau ila de bayangi la shon sharp ngila don ka senjat badu kres ngi pen kan mau ila de man ka singi da ka ketin ka jong belai bo ne kres man shaw yangi na kata ka senjar ba shwa bakan don ba shon sharp yangi pat kan mau hai kan ne ka we ngala ban ong ipi usaitan habau ai haka kitab jepen pau nong ba khat lai un shon sharp haka selang mat lane haka kti wang arjaka hada ublei ublei jong ka chingkuwen no blei jong ka jingar tatien ublei utep ka ei ba ong ka khli ka kti ka le de kata ong shon sharp he selang mat u khlam ong bon shon sharp ka kti namar belai ka kti de ka kongo e ke baka jabieng ka jabieng ka ong bar ke ba ka donut ka kren utrai utep usaitan utep ong shon sharp lang mat kti ro namar belai yok bakla kam no fi udai lupa uba artatien usu pensoi bar kibriu kisir ta kadau belai jing sir kadai namar kim pat doni men sem khoi de ben seer pastor menjudon kam bantiang ban sir ban perkhat ya kata mentali de ban kemen kum ki bangen bu try jongi ula janwan sha amen larangim kemen mentala no pangin kemen nama ka bible kong si bakhado ispa balaburi layangi da spa bam hok de jongi menta ka de ka por jongi ko ki para banget harengi ki para banget ngi so tieng bat ngi so sir kadau belai ngi dona ka balang patikna ngi dona ka balang de patikna bat lason sharp de mi gido men sem khoi try don ne em mat nga la kelija ut pia don jai utrai ong ngi teng teng along hi pastor si khot kala pamut ne ki brio pin pai ti joi brio la kala pamut sang mestap bro chan mirin mat kala pamut kadau belai pas ngol tikna madang ya da ke jing so jong ka do mde ka kum ke jing pen scam da ke tien ke jong play ne do men sim jong play kadai kata nama kim tip ka tarik menolak kapat syat da ke jing so om da ke jing man pedang yu jisu baro wan pedang hari ban pen kongo yu jisu kalong ka bae ngi kum ki sunrang mo ngi don la ka jong kurim mo fi ngi tho bon kan thai hari kim dei ki kurim jongi ki kurim jongi ka dei kata ka ba su tho yangi ka ba ngi su tho ya ka ba pen kongo hang ta em ngi song ngani song makane ka breu ngani poi ka jing kan tiu kurim na de om dei ki nu ka breu ro kalong tek kum joro try to wi je baro henry ai senjat tangi kita ki ba pen kongo amen ladang klampan kongo wang ngamai balai kita kesenjat apa nai nama tak singi jingrong no ngade ya kita ki badon ni kesenjat ladang mdan hoy balai te akti ladang mdan kumnon she shong kumnon poi she kata ke jing tho shong kurim kumno ni alam yaki teng news nam ta nama news ngi ka bible ka ong fin kan mau shisngi ka tho shisnam haka por jong Moses nama haka to ko por ka bible ka batai shai da pipule ka ong kladap don lupa hari cloud arsenam plus 42 years kladap fin perkhat ma phi upanmi ya kibrio banna kibrio upanmi ya kari barkari kanam la bandai kari lada kam don ka an dai namal kata ublai utep but ai sho ya ki ya ka an ba kinyo ya kata ba ka arsenam hada kini pat haba ki let ber uang la biang lot ka an la biang lot fin let men shim ya kata kari ki artatin no but u kenya ka sisngi sisnam ba dai namal kata kumba ki jiu ki ju khawai nyosngi nganget kan long ka news nam jing sen sha jom rat klau disa sa jom kindon ki brio hakta ko por rat klau ki liwat dum pniang
kilong tu tes ti babiat hey nyong punya kinwan man tiat ablay play yang ini jingkang Kali tiat kimyo, pan kaliang romyo. Kadai kata, kadai ni kapor ka ba pin kre yala di. Shwa ba umrat klau unwan. Ba ka ching pen kre kalong kala ka bamot. Kalai ke jing mut jong pi kat kum ka tien jong blai. Let shaka ke jing pen baptis banda let ngam shaka duriau. Lani shakiwa ba ka tien ke jong blai ka ong. Pinyo pediang yo men sim ba khoi. Pinyo pediang ke jing ai ke jong uru. Badeng ta bala shon sharp ipi daumen sim ba khoi kumta pinyo let sut shabeneng. Deng ta pinyo ya ke jing penim. Aba pidon ya kini kilai pi ka ongo pi wan shaka jing kala ka mut shaka ke jing pen baptis bat ba pio pediang yo men sim ba khoi kumta pinyo let habeneng. Bat pin imru da kan ka tien ke jong blai halaka sngi ban lat na ke jing kai lamler na ke jing kai syukor ki ba mi bat kinang ya mi syuru nganget ya kini ki sngi ki banangwan. Bat nganget ina ya kran syuru hagani ki episode ki banwan syapang kata ka kemi blai. Ngin saya kran ya kata hagani ki episode ka ban sawan. Bat nganget ba pinyo amat jingker kuru tadeng tang kwa banong pi kamentoy pi sim adhar na pi sim adhar na pi pediang na pi pediang lada pi pat pediang yo blay ba ya ka tien ka jong ba yo men sim ba khoi ka tien ka jong blay ban pen kot no ka dei na ka city kinong rom ka ba prak da khot khandai ka ong henrei ma pi phim long ha ka do henrei hau men sim lada men sim u blay shong sa apo jong pi henrei lada uno don yo men sim u kris utaken long ujong u kadai kata ladang im don yo men sim jo ukris ong ami tho ya pi degi ai tadeng ta ombro obakot atrai ba ong atrai uban yo let chagi ma ga jong blai ri tang kita ki bale e man ga jong blai kindiat pastor siapa penkot ka pengen mau yang ana kitab Genesis nong ka ba ar dekat ka ba nyu ka ong bat utrai uba ublay ula tau ya ubriu na ka domet ka kendo bat ula persat aki tlu kumut jong u ya ka jing persat ka jing em bat uta ubriu ula long umen sim ba em hada fina kan mau ni umen sim ba em haka por ba ubriu ula laptop umi no na ubriu fi kam de jarang khat pastor haka gospel jong yones u jisu un persat balai bakinyo umen sim ba ayo ba em kama umen sim ba khoj u dai umen sim u ba em lada pimyo you mensim uba em penom laban em shi bam jikot badu talai de kata mena fila pule wi tho ila ki jong na pi haban sung tho hangane ka por pi ki bapet namangila dono ni mensim ba em haga klip mat bo breu uba mi to so bo kren ong men yap da me yap sija yap sha ka mensim o sayap ka do umur breu nan show you but haga testament berem mensim bo khoj wan bat ulet no umne ho breu hade hadu bo jisu gospel yones ade mulami pan udah persat bagi ofini yo mensim ba khoj bele la ong ni mensim ba em ukala besim ba khoj kadaw ka long kumne haka por banang kong ubre udan ni mensim ba em ukam nang bari khoj pat yala de dai nama kata mentau ong chu tong ba em ong bo ne mensim long uba khoj ubre ubadan ni mensim ba khoj unang bari khoj yala de ka ktin ga jong blai ka ong chi thi banang kong Sigi korin kalau nong ka bakhat san dekat sabusan ka ong. Kum taru la tho yo Adam ubriu ubaneng kong la thao ka men sim ba im. Henry yo Adam ubakhat do ka men sim ba pen im. Deng tai pastor la ong. Pau Jisu la persat na baru Jisu de u life giving spirit. Deng ta bo persat ki yo men sim ba khoi. Ta deng ta fidon em ya kata hagani ka sngi to khmi to yet pi la de. Fidon em men sim ba khoi ya ka jing em ka jong pi. Lamda kumta kamentoy ya pi bapin nget gi no gi jing kai ki bapi osngo gi ni gi sngi kumta ru pin poi hi shaga jing pen rem nor pila don lo paru ha ga jing pen rem ta ga ko ngo ya ka ktin ga jong blai bapin yo im mar ka ktin jong blai ka long ka bapin im ngin dia duai ga ni ka por ka bamenta balada pin pat pediang si shayu trai ko munong pen im lada pin pat don nge ka ta ga jing ya shem ga jing ya kendo bat u lada pin pat sung thao ta ga jing im pediang yo trai ga ni ga sngi ngai utrai un ai feel men sim ba khoi oban long ka ta ka senjat oban long kan ka ta ga jing te bat pi hadu ka ta ka sngi ga jingwan ka jong bo nya dai pi na ka khti jong mrat klau na ka khti jong ka jing penjat un ri kan dong ye pi bat met bat men sim bat jing im ye pi tat hadu ta ka sngi ka jing su spa tungin ya dwai ka ni ka por ka bamenta pila ban bot ing ga jing dwai la da pim pat pediang yo trai la da pim pat sngup tikna la da pim pat sngup tho la da pi pat sngo ba shisha pimat dan aga jinget duai no kana kasngi ngin share rap ye pi kana kasngi bot na dien jonga on try jisu
ngapla bang along unong pop ngapla bang along no po ngadon kam ya me don kam ye me wana po ka donut jong wana po ka donut jonga diang ya me ngapriang ye me mutrai kumu try unong pen im jong nong penim jonga sat ya ngatrai sait yang atra ka snam ga jong me nagasnam jong me long ngau jing tau ba thma long inga jing thaw bathma kwa ban yo diang ya me ko ba trai banyo priang ye me ko try unong pen im jong nong penim jonga ka tengu jisu haga teng jisu amen amen nget da pila nget ya ka donut pila plan nak sintur kum tau blai la pen im ya fi patu ai ba fin ye ne hau trai tat do ka sngi ka jingwan ka jong hinga ni dwai nam ta ki ba pang bi tom ro ne ka sngi la pi pang pi tom bo i ka ti ka jong pi ta ka jaka pi tom ngini dwai ha ne ka klep man ta tu ngini dwai lang pastor try ni ka por ngi wan ban dwai ban hukum ni ka jing pang pi tom barok kin ria ni ki met barok kin kia ha ka kerteng ka jong ji dwai atrai la kren ko try ka no ka jing pang gastric kan ja no ka no ka jing pang ki khoseu ki mat ka jing pang jilong kan thai kan kia aga kerteng ka jong u jong jisu bangada kren bagata ka jing pang la da ka ka jing pang so jen dong na ka no ka jing pang kan da kia ka cancer ka tumor la ni ka no ka jing pang sis nga kren aga kerteng ka jong jisu kan da long kia no ka yeng ka sam ka ba khoro kharam ki jingem ki ba khoro kharam ki da long kia aga kerteng ka jong jisu idwai ni pan amen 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 try na ka khui fi